Wala ka Real Madrid kam ailat Henry ka Barcelona kampat sange penjengai ka Manchester City ia ka Arsenal na ka Liverpool ngipriang singaw papat ay kubale ya pi baro kito ki bujus ngaw tanan ban skap bat ban pe ya ki video hakane ka channel ha bapaj bat pai sika jinga la kai hakala lika hapdang ka klub ka baleo banra ya ka la lika ha usnam upaladap kata ka klub Barcelona persya ya klub Getafe hakane ka jinga la kai ka Barcelona ka leo ban penki ya kejar dang ha ke menit ka bakatsan lingba Ferran Torres ya ka bol ka bala penbo da udani Almo de ha ke menit ka balai pusa Ferran Torres ulayo biang ban penki ya kejar na ka banta ka Barcelona ka balong ru ka kol ka ba arjung hakane ka jing la kai bat hado bandakot ka jing la kai jong kelas tem ka Barcelona ka latam ya ka Getafe da ar lanot kol bat de ha ka jing la kai jong ka kala ka ba ar kata ha ke menit ka ba Henry Puar udani Almo ulayo ban penki jar na ka banta ka Barcelona ka balong ka gol ka balai jongka hakane ka jingela kai ya ka bol ka bala penbo da Rafinha kumta hado bandakut ka jingela kai ka Barcelona ka lala ban penlem ya ka klub Getafe hakane ka jingela kai dalai lanot ko lingba kane ka jingjob ka Barcelona ka klem sange ban bot na den jong ka Real Madrid hakaba ka Barcelona na kisan sen mi badan kala job sausen ya ka chisen bat ka klem cha aram batang chisen ro hakaba ka leo ban kor da khalai pon na kisan sen mi madan kat baka Real Madrid pat na kisan sen mi madan kala job habaro santli ke jingela kai ka klem syaram bat ka klemat ya ka nam ya kai hakaba ka leo ban kor da kat san pon na kisan sen mi madan hakaba kat ado menta ka Real Madrid kadang bat hi ya ka kerdan ka bah kledo jong ka met ya kan pon da ka batam ar pon ya ka klub Barcelona ka badon ha ka kerdan ka baar ha bapaj bat phai pat shika jingela kai ha ke English Premier League ha padang ka klub Manchester City persya ya ka klub Arsenal lingba ka ne ka jingela kai ka klub Manchester City ka lala ban penjingai ya ka Arsenal na ka klub Liverpool ha ka ba dai lingba ka ne ka jingela kai ka klub Manchester City ka lala ban ya kai persya ya ka klub Arsenal kumta ha bapai shika ne ka jingela kai ka Manchester City ka leo ban penki ya ka jat dang ha ke menit ka bakandai lingba u Erling Haaland ia ka bol ka bala penbo da urinda haden ka ne ka kol ikom ba ka klub Manchester City kan sala man penlem ia ka klub Arsenal ha ka ne ka jingela kai namar hadu ke medit ka bakandai peu ka Arsenal ka klem pat la ban penpai ia ka ne ka kol pen bandai ha shwa ban kunno ka jingela kai kata ha ke medit ka bakandai peu plus lai ka Arsenal ka le ban penpai ia ka ne ka kol lingba Martinelli ia ka bol ka bala penbo da UEC lingba ka ne ka nam ya ka klub Arsenal ka badan ya ka thong ban bon na den ka klub Liverpool menta ka nang kham jingai khandiat haka ba ka Arsenal ka duna hado san point ban poi shadow ka kerdan jong ka Liverpool bat na kisan sen mi madan ka Arsenal ka lejam laisen ya ka chisen bat charam chisen bat ka le oro ban kor da chi pe point na kisan tali ke jingela ka kat ba ka Liverpool pat na kisan tali ke jingela ka lejam habaro san tali bat ka le ban kor da kat san point menta ka don haka kerdan ka bah kledo jong ka met ye kan pon kat ba ka klub Manchester City pat ka don shadow ka kerdan ka ba khandai na kisan tali ke jingela kai kala job Arsen charam Arsen ban ya kai jisen ka jingela kai pat haka Serie A hapdang ka klub Inter Milan persya ya ka klub Sassuolo haka ne ka jingela kai ke Inter Milan kala job salit ya ka Sassuolo da ar la ka wekol ya kene ki ar tri ki kol jong ka Inter Milan layo ban tap lingba Di Marco hake menit ka bakat saw bat lingba ka on kol ka bala kumba kala tepi da urang yela kai jong ka Sassuolo shika kola jong kata Umohare Mubik hake menit ka bapara pe wei kat ba ya ka chikol na ka banta ka Sassuolo layo ban tap lingba Uchat Dera hake menit ka bapara pe saw wala ka Inter Milan kala job hakane ka jingela kai Henry menta ka dang don shadow ka kerdan ka bajipau na ki sausen mi medan kala job da Arsen bat charam ro Arsen haka ba ka leo ban kurda Henry tali ki pon na ka banta ki wei pat ki jingtep syapang jong ka jingela kai football ngin se syampat bat pi haka ve ke video bat second mau banyon utu subscribe baton kublai shibon